France kireke yakane ka sniburam Maria Teisoti nadu sanspasnem eye namar kaladon kawai ka jingjia ha France kadba uwayu nongre udang peit meet ha kalinka jongu ha ka hinyu tarik meet ulayusngo yaka jingsawa na bening ulayusngo yaka jingruai jongi angel kata ulas ngabha ulala ban yusngo kata ka jingruai kalonga jingruai ban burom yaka Maria Teisoti baduniu nongre ula kili yaki angel kai ka dau pi ruai komen ha kane ka meet komne padki ong kane ka de ka snika jonga Maria Teisoti bad uni unongre ula late how bishop Angers jonga France u bishop Mars Marius ulong u Marius bakuid minda badula ong ngala yosngo kum kane ka jingruai na baneng bad nga kli ki angel bad ki angel ki ong bade ka snika jonga Maria Teisoti badu bishop ulanget ya uni nongrep namaruni nongrep ulong balului bashida mensiam badu bariu bale badu langet ki angel kilawan pau yawu nadu kata kapor hari France kirake ya kasni puram jonga Maria Teisoti ha ka pratari hot kane kalonga kana bad ka jingjia kambato ha ka no ka kord jonga balang henre ki yaitu kana pateng ya kane ka jingjia bad kumjuru kiai burom iawu Marius bakuit u bishop jongataka diocese namar lema u la penskem kataka sngi kalonga sngi ka jonga Maria Teisoti